kwa an pan pau ngamla kham lei thu ik pai ba mangadon manta po CMC velur ngawan nadu ka spotrik ban chakop na ka pantai ladi ka khubor ka baba manglayo ban ma de ka jingkot dainamar ka jing kerku dainamar ka jing kan mau ka jing ya sa par ka jing duai chang ba pon palang khoblei sibon e ublei nai kerku ye phi wei pi wei hani ka por ko an pan pau ru ya jing susi ka bang mio bandon lang rekat par kani ka jing khladno jongi lead reverend Dr. Robert Conville iba lalong wei usyakri jong turai iba la syakri hakaleng satalak ki banta kari perthai banyalap ekaktian ban penim ya kijing thau jong play hani ka por warang ador chachangai ngapan pau kijing sulem khamtam yeilok ba iet ikurim jong i reverend Conville bar kumju ki khon ki khti ki ba iet ki ba thoin ki brong ka jadei ka ba chan ba badi akwaru ani ka por pan pau ya ka incident ka bangamla ban klet hapreng ubriu baublei ulasei ba lakit eta ka jingkit ka bakhya kat balong nongelap sakaleng ki banta kari perthai idang yo ka por bani kendo ban nga house nam arjar arpulai hadin jo collection hadin bang ye kendo hieng jong kawi ka yeng ka badon ki bakhlat ye kendo inga po gate ila mot ban mino yong badelbot ngara sukumen mai kendo ipi nadu badap collection ala kwa bani kendo ngam simlayo kendo titong ina rung biang ngine songkai tang mane keren kat tukan ni ndai ka bapla kalong bang ila poy po ndai ho ila kerki ndai sakumba arkanta nge songkai bat ila lingo yong badelbot ka bamla panlong kumnu hadu arkanta nga ongi i pastor kadai ka divine present ka jong blei ba mangaru ngam suthu ikapor kaya ba mapiru ba ngapan pauru hani kapor yata ka jinge thu khana hapreng jonga ba i ka bangam su la ban mudur ban pediang ba hieng ba don ba khlat arkanta kan yo ban pasiau ba i mane thu yeki kamba kampla ka ba mai la ya lanti bo blei ula khodi banong syakri om bansha syakri hakakam missionary ka jongi bar kumju hani ka kam ka jonga ka bangarong layon pan pau ya bo blei legit bangalong syakri om bansha syakri bar ngai simini ka kamru om tangkum ka profession ndai kum ka mission tikani ka lapen sa sisai ki jingkan mau ngara so benut bat ngakular ya ka yeng kasam nganum klet ya ka ba ka jingduai ba kerpang bo blei un phai uman sim ba khoi ba unai ka jing tengen ka jing suk ya ka yeng kasam baro koi sisa ka de jing do no ka bakrau ye phi kong ka yeng kasam kalong ru ka jing do ka bakrau yanga kalong ru ka jing do ka bakrau ya ka balang ro koi bat kumju ya ka jai panriu bat hani ka por ngakwa ru ya ka ban pan pau ba ublei uni singai ngin duai na ka banta ka man sim jong i late reverend pastor Conville benyo ban mat ya ta jijat hai bam jukot my deepest condolence and our prayer will intercede so that the entire family will have the support and will have the comfort even in this moment of grief and will pray that God Almighty will grant the precious departed soul of our late Reverend Dr. Robert Conville to eternal peace in heaven kani ka makwat pan pau nakaliang jonga hakerteng jong ka 17 North Chlong constituency pan pau sai sian ya ka jing sulem ya ka yeng asam hi parokoi tiny kentien kublai sport